Ïa ka mukwa mynta phi ki khun jong U Blei. Thrang haduh ba phin da ïoh. Amen. Elisha u thrang haduh ban da ïoh kam bah na U Blei. Bad u leh kam bah. U briew uba la ïoh jingpynshlur u long jingkyrkhu ïa kiwei. Kiwei ki briew kiba la ïap mynsiem ba la kthang, lah ban pynthiang pat. Haleluya. Haleluya. Lah ban pynthiang pat ïa ki paralok jong phi kiba la plat ka jinglong mynsiem. Ki longïing longsem kiba la pat, kiba la pra, ki briew kiba don jingpynshlur ki lah ban pynthiang pat ïa kata ka ïing. Haleluya. Ko ki khun ki jong U Blei, thrang haduh ban da ïoh. Ngan pyni ïa phi sa kawei ka nuksa na ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Ka kynthei kaba pang mih snam. Na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba 18 haduh kaba 22. Ka Baibl ka ïathuh, ka don kawei ka kynthei kaba pang mih snam la 12 snem. Ha kano ka por kaba U Jisu u dang leit ha ka lynti ban leit sha ka ïing jong u Jairus. Namar kane ka jia ha kano ka por ba ka khun jong u Jairus ka pang bad ka la ïap. Bad ki la khot ïa U Jisu. U Jisu u dang mut ban leit ha ka ïing jong une u Jairus. Ki paidbah ki ïabud ïa U Trai. Oh, shano shano ba leit U Trai, ki paidbah ki ïabud, byllien ki ïabud, ki ïabud, ki ïabud, ki da ïatynñian. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, kane ka kynthei kaba don ïa kane ka jingpang mih snam la 12 snem. Ka leh kumno phi tip? Ka ïohsngew, oh, U Jisu mynta ka sngi u leit ha ka ïing jong u Jairus. Namar kata nga ruh ngan ap ha lynti. Ym ma nga ngan ap ha lynti. Shu bha rah khyndiat ka sound, please. Haleluya. Ngan ap ha lynti. Phi tip katba ki briew ki dang ïabud ïa U Jisu, ki dang ïatynñian. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, kane ka kong kaba don kane ka jingpang mih snam la 12 snem, ka jinglehrain ban mih sha surok, ban leit jingleit. Nga kwah ban ong phi da kaba burom ïa phi ki longkmie kiba ïeit ki jong ngi. Da phi don ha kane ka kyrdan, dei tang ma phi kiba sngewthuh ïa kane. Ko ki longkmie, dei tang ma phi kiba sngewthuh. Ki don ruh kiba wan ha ka jingduwai jong ngi, kiba don ha kane ka thma, kiba don ha kane ka jait jingpang. Katno kaba ki wan, ki sngew shynrang, ki sngew lehraiñ. Hynrei nga ju ong, nga tip ïa ki jingeh jong phi, bad ba U Blei u tip palat ïa ki jingeh ka jong phi. Nga ong wat nym lehraiñ. Kane ka dei ka jingshisha, ki khun jong U Blei. Kane ka longkmie, kane ka kynthei, katno ka jinglehrain. La 12 snem ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Ka ktien ka jong U Trai. Ha kane ka por katba ki briew ki nang ïa bun, ki nang ïa tynñian, kane ka kong da ka dohnud jong ka jingangnud ka leit. Ki briew ki dang ïaid hui hui hai hai hangta. Kane ka kong ka la rai. Ong nga ka la rai. Naduh ka dohnud ong ba ha kane ka sngi da long sa kumno kumno nga dei ban ïoh ktah ïa ka jaiñ jong U Jisu. Kam pher lada ki ong kumno kumno, kam pher, tang ba ngan ju ïoh ktah ïa ka jaiñ jong U Jisu, la biang ïa nga, ong kane ka kong. Peit, hangta U Jisu, kine ki paidbah ki ïa bud, ki ïa tynñian hangta. Kane ka kong ka la shu ïaid nangne nangne, ka la shu rung ha khrum jong ki briew, ka la shu ïaid da kaba ka kheiñ duh ïa lade. Bad ka leit ha ka jaka ba u don shuh ba U Jisu u nang ïaid na lynti. Ka la pajoh la katno shisien, la katno sien ka la mut ban ktah kam ïoh namar ka ïa kah bad ki briew. Shisien mut ktah kam ïoh namar ka ïa kah ki briew. Ka la shem shitom, hynrei ka khlem ïeh satia. Haleluya. Ka khlem dep shatu. La ar lai syntwet nga khlem ïoh dep shatu, ym ïoh imat. Ka dei ka kong kong kumno. Da lei lei, katba long katba jia, mynta ka sngi nga dei ban ïoh ktah ïa ka jaiñkup ka jong U Jisu. Haleluya. Ka tynñian la ka tynñian, ka rung la ka rung, ka noh la ka noh, lympat ïa lade, ka noh la noh, blep, ka shu ïoh bat ïa ka jaiñ tang tymit, ka jaiñkup jong U Jisu. Mar ba ïoh dei ka kti jong tang ma ka. Something change. La don jingkylla, la don jingpher. Ka met jong nga ka la don jingpher. Kata ka jingphlei snam. Kumto, kumto, la sangeh hi jak mar ba dei ïa ka rymmiang jaiñ jong U Jisu. Ka la ïeng, ka ïaleh nangta ban buhrieh ïa lade, ban buhrieh ïa lade. Ka la ïeng ban buhrieh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, U Jisu u la ïeng teng. Ynda u ïeng, peit, u ong, mano ba ktah ïa nga? Mano ba ktah ïa nga? Mano ba la ktah ïa nga? Ong ïa phi ki khun jong U Blei, katne katne da ïatynñian hangne. Phi dang kylli ïa kata ka da dei ka jingkylli bieit. Dei ne em? Dei ne em? Haba ki briew ym dei ba tang ktah, ki ïalymbup te. Dei ne em? Shane khung, shane khung re, U Jisu u kylli, mano ba ktah ïa nga? Ba la ktah ïa nga mano? Don mano re mano ba la ktah ïa nga? Kine ki briew ki ong, i synran ki ong, ko Kynrad jong ngi, kat une une u paidbah ba ïatynñian ïalymbup hangne ba dang kylli thymmai, mano ba la ktah ïa me? Hynrei u ong, nga sngewthuh ba don mano re mano ba la ktah ïa nga. Don mano re mano ba la ktah ïa nga. Don mano re mano ba la ktah ïa nga. O don mano re mano ba la ktah ïa nga. U Jisu u ong, don mano re mano ba la ktah ïa nga. Ong ba kane ka por, don mano re mano ba la ktah ïa nga. Kata ka hui hui hai hai, hui hui hai, jak. Mar ba ong U Jisu, silent beit. Jar. Kiwei ki ïalyngngoh, mano ba ktah ïa U Trai? Tang ma ka ka sngewthuh ba dei ma ka ba la ktah ïa u. Haleluya. Ka la leh ban buhrieh. Kawei ka daw ba ka kynthei briew kam lah ha ka rule jong ki Jiw, ka kynthei kam lah ban leit bat lane ban ktah ïa u rangbah briew. Kata ka jur, ka rule, ka aiñ jong ki Jiw ka long, ngan ong phi, ka long don burom haduh katta katta. Ym lah re ki kynthei ban leit tabah, ban leit snoh ïa ki shynrang, impossible. Ym long re, long guilty, long jaboh. Kane ka kong na, kawei ka long ba ka la ktah ïa U Trai, kawei ka long ba ka long be-aiñ ïa ka rule ka aiñ jong ki Jiw. Ta ka daw ka ïaleh ban buhrieh, ïaleh ban phet, ban phet, ban phet. Hynrei U Jisu u ong, kylli shi kylli, don mano ba la ktah ïa nga? Mano ba la ktah ïa nga? Mano ba la ktah ïa nga? Kane ka kong kam lah shuh ban buhrieh. Ka ong, dei ma nga Trai ba la ktah ïa me. Dei ma nga Trai ba la ktah ïa me. Ka shong ha me. Katba me leh ngan shu shah beit. Te ma tang kawei nga sngewthuh ba nga la pher, nga la khia. Ong kane ka kong. Haleluya. Hynrei U Jisu u pynpra ïa kata ka traditional jong ki Jiw, u ong ba, get well kong. Khia bha kong. Pha la ktah ïa nga. Pha la khia. Nga la khia kein Kynrad. Dei ba nga ktah ïa ka rymmiang jaiñ ka jong U Jisu. Nga la ïoh khia. 11 snem nga don ka jingpang, nga la lut ki dawai ki specialist kylleng, la leit lut. Katba ong ki briew, eh kong, kum ïa kane ka jingpang jong phi te ïa dei utu u doktor. La ïa leit hangto reserve kali, leit hangto ruh em. Ong thabi ani kong, kum ïa kane ka jingpang jong phi kum kine em, ïa dei hangto hospital, hangto ruh la leit 12 snem mutdur hangno. Ong iwei i longkmie ba wan ha ka jingduwai jong i, Pastor, sa ki doktor aïu ong ma phi bym pat tip ma nga. Guwahati la leit lut, hospital la leit lut. Pisa 47 lak la lut. Oish, 47 lak, dei noh kheiñ jingkheiñ beit thik pa thik. La lut, kobiraj la lut, specialist la lut, ki doktor ba laiphew jait la lut lut, ban ïoh jingpynkhiah em ngam ïoh. Nga kwah ban ong ïa phi, kata ka longkmie ka wan ha ka jingduwai ka jong ngi. Ka thied um shi bitor. Ngi ïa duwai ïa ka um, poi kynshi ka la khiah. Haleluya. Haleluya. Blei jong ngi u kwah ba phin shem. Ba bun ki briew teng teng katba dang don i lad i shan lade te pyrshang lut hi ban apply da i formula lade. U Blei u peit lei u ta pyndonkam lut da ka pisa jong phi, ka bor ka jong phi, leh lut ïa katu. Hynrei ba bun da la kular tong, A Blei, shano me don? Kane ka kong ruh la 12 snem la pyrshang lut ïa ki buit ki bor, ka lad ka lynti jong ka. Hynrei ka khlem ïoh jingpynkhiah. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kata ka sngi, naduh ba ka shim decision, naduh ba ka shim rai, ba ong lada long sa kumno kumno, mynta ka sngi nga dei ban ïoh ktah ïa ki rmiang jaiñ jong u. Ong ïa ki rmiang jaiñ U Jisu. Peit ba ïeit jong U Blei, ktah ïa ki rmiang jaiñ jong U Jisu, wat nym leit ktah ïa ki jaiñ jong ki briew. Haleluya. Haleluya. Ba bun ne kwah beit ïa ki jong ki briew. Nga ong ïa phi, ïa ki jaiñ jong U Jisu phin ïoh khiah. Haleluya. Haleluya. Ka jaiñkup kaba U Jisu u kup ka don ka bor, ka iktiar kaba khraw. Amen. Baroh peit shane. Kane ka kong ka la shu ïeng jyrjop. Ka la shu ïeng, ka la shu ïam. Tuid ki ummat na ki khmat jong ka. U Jisu kum u nongpynkhiah u ïeng bad ka tuid ka dohnud, ka pluh ka dohnud ka jong U Jisu. Kine ki Pharisi Sadusi kiba don lang te ong, jied kane ka briew te la palat. Ka khun jong no kaba kum kane? Ka ksiew jong no? Shnong naei kane ka briew kaba khlem akor, ka khlem da sumar ïa ki rul ki aiñ jong ki Jiw, ba ka kynthei ka leit tare ïa ki jaiñkup jong u rangbah briew? Ïa ki la ïa khñium, ki la ïa kren jong ïa. Hynrei U Jisu pat u ïohi ïa ka dohnud jong ka. Nga la ong ïa phi mynnin, ïa uto u rangbah uba pang 38 snem ka rta. U Jisu u ïohi ïa kata ka jingdonkam kyrkieh jong u ïa ka jingpynkhiah. Haleluya. U Jisu u khlem la pynrem ïa kane ka kynthei, u ong ïa kane ka kynthei, kong, khie leit noh, phi la khiah, ïaroh ïa U Blei. Amen. Kmen. Oh, kmen kane ka kong. Ngi sngewnguh dap ka mynsiem. Leit phai ïing, tuid ki ummat. Tuid ki ummat, ïa ki ba ha ïing ba sip ong, phi wan naei kong kong? Ïa ki ka dei ka kong deng. Phi wan naei deng? Phi wan naei? Phi la jia la kham shipang? Phi wan naei kong deng? Tuid ki ummat jong kane ka kong deng. Tuid ka ïam. Kam nang ban ïathuh, kam nang ban ong kumno kumno ïa ki kmie ki kpa. Kam nang, ka shu dem, ka shu ong, nga la khiah te mei. Nga la khiah te mei. Dei tang ka por ba nga la sngew jynjar eh ka jingim jong nga, ngeit phi tip ma phi ruh mei pa, ki hynmen para jong nga, ïa ka jingsohsat ka jingim jong nga. Nga la kheiñ duh kane ka sngi. Nga la bna ba U Jisu un sa wan ïaid ïa kane ka lynti. Ta ka daw nga leit ap ïa U Jisu hangtai ha lynti. Ta ka daw bad U Jisu u nang ïaid bad ki paidbah ki ïa bud ïa U Trai ha kane ka jaka. Ngam kheiñ shuh te mei wat ïa ka rul ka aiñ jong ki, ka jinglong ka culture ka jong ngi. Bym dei ba ka kynthei kan ktah ïa u shynrang briew. Ngam kheiñ shuh ma bei, nga la sngew sohsat palat ha ka jingim jong nga. Katno ka jingsngew jynjar te mei. Dei na kata ka daw nga kheiñ duh, nga par la ka par, nga rung, nga rung, nga rung la ka rung ha ki khrum ki jat jong ki briew. Bad nga ïoh ktah ïa ka jaiñ jong U Jisu. Mar ba nga ktah te mei, hangta hi kyndit kynsan ka sangeh ba jak kata ka jingpang ha ka met ka jong nga. Bad ha kata ka sngi, kata ka sngi jong ka jingkmen jong kata ka ïing. Haleluya. Lada kawei ka khun kaba don ha ka pdeng ka jingpang jingjynjar, la long kumba don uwei u shah uba khraw, dei ne em? Bad lada ïoh khiah, nga ong phi, ka ïing ka sem kan khiah, kan kmen, ong ïaroh ïa U Trai. Ïoh don na pdeng jong phi, phi don ha kane ka jingïaseng, phi long kumta. Kum u shakri jong U Trai uba ju ïa duwai ïa kiba bun ki briew. Nga tip ïa kane. Teng teng ki kmie ki kpa ki wan, pastor, ki khyndew ki shyiap baroh la die lut. Ym don shuh. Mar balei peit u khun jong nga kata kata, nga hap ban sumar. Ym don ei shuh. Hynrei ka jong ba lada phim don ei shuh, to ngin phai ha U Blei. U Blei jong ngi u lah ban pynkhiah. Amen. Ki khun ki jong U Blei, ha kane ka step ngan pyni ïa phi sa tang kawei sngap, sa tang kawei ka nuksa. Bad ngan sa ailad ïa phi kane ka por. Da don na pdeng jong phi kane ka por kiba shem sohsat kum kane ka kong, hynrei ka la thrang ban ïoh ktah ïa ka jaiñ jong U Jisu bad ka la ïoh khiah. Ni phi ong ka jia tang ka por ka Baibl. Nga ong phi mynta ka don ha kane ka jaka kang ba jong U Trai. Kang ba jong U Trai ka don ha kane ka jaka. Sa uwei u briew na ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Uwei u briew na ka ktien ka jong U Trai. Une uwei u briew uba matlah. La tip kyrteng ïa u kum uta u Bartimaios. Phin peit na ka Gospel ka jong u Markos lynnong ba 10 dkhot 46 52. Nga kwah ban ym bat ym pule Baibl sngewbha. Shu buh ha ka jingmut shu wan pule ha ïing. Kwah ba phin peit shane. Ngan pynkut hangne kane ka jingkren jong nga mynta ka step. Une u Bartimaios u don ïa ka jingmatlah, ong jingmatlah. U don ïa ka jingmatlah. Shu mutdur ba ïeit jong U Blei. Lada phi matlah kum kano ka mei jong phi, phin ong kumno? Ka lieh ne ka ïong ruh phim tip. Nga ktah bha kawei ka sngi kaba nga ïoh pule ka cover jong ka cassette jong une u Everwell mo, Everwell Nongkhlaw, uba ju rwai. Nga ktah bha kawei ka sngi, nga peit nga tem ïa katu te nga ïoh peit ha ka cover set jong u, u thoh hangtu. Lada nga uba matlah, uba ngam ïohi ki khmat, ngam tip ruh i mei jong nga i lieh ne i ïong. Ngam tip ruh ki para jong nga ki lieh ne ki ïong. Hynrei tang kawei nga don ïa ki khmat ba kynja mynsiem ba nga ïohi ïa U Jisu. O ktah ka mynsiem jong nga. Ma nga ma phi ki khun ki jong U Blei, ngi don ki khmat ïa ngim da sngewthuh than. Mutdur ïa une u Bartimaios. U shong harud lynti kum uwei na u nongkhrong ban shu ap jingisynei. Phi ju ïohi ne em bapli kito kiba ju khrong? Dei, kiba ju khrong ha ki rud lynti hangne hangtai. Phi ju ïohi ne em? Une u Bartimaios u don ïa kata ka jingeh kaba khraw jingim ba um ïohi. Wat tang ban pyndap ban kdang ïa la ka jong ka kpoh ruh um ïoh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u shong ha kata ka lynti kumba u ju shong, ïohi pynkhih pliang beit. Khrong, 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 khrong. Ka jingsohsat. Dum ka bneng, shai ka bneng ruh u khlem ïohi. Hynrei ha kata kawei ka sngi, katba u Bartimaios dang shong hangtai harud lynti ryngkat ka pliang khrong ka jong u, U Jisu u dei ïaid lynti na kata ka jaka, na kata ka jaka khnang na bynta jong u. U ïaid hangta ruh. Namar ha kato ka por, hangno hangno ba leit U Jisu, ki paidbah te wow, ki ïa bud beit. Amen. Ha kata ka por phi tip kaei ka ktien jong U Blei ka ong? Katba U Jisu u nang ïaid ryngkat u paidbah, shaw, shaw, shaw hangta. Une u Bartimaios um tip, hynrei tang kawei u kylli, ong, jia aïu kumta, jia aïu kumta, jia aïu kumta? Kine ki paidbah ki ong, shatai me matlah? Ngin kylli lei ïa u me matlah. Shatai? Ïoh ngin ïuh tlan ïa me hangto. Shatai? Phi ïohi kine kiba khlem akor? Phi ju ïohi ïa kiba khlem akor? Kim kheiñ snap te. Lum bapli uto u nongkhrong te ki nongtuh la ap shim suk, phi ïohi ne em? Ap shim suk ma ki, kiba don khmat, kiba don kti, don kjat. Une u Bartimaios u kylli, mano kata? Jia aïu kumta ba ïa hala kata kata? Kine ki paidbah ryngkat kaba kren jynthap ïa u, ryngkat kaba ïathuh, U Jisu ba na Nasaret te me u ïaid na kane ka lynti, me mlei ïa u? Mar ba kumta, une u Bartimaios u buh ïa ka pliang khrong. Ong ba nga buh ïa u pliang, ïa ka pliang khrong. U ïeng jait ra he, U Jisu la da ïaid bluit sha kata ka jaka, tynñian sa ki briew khlem ïohsngew shuh. Shano, shano uta U Jisu? Shano U Jisu? Shano uta U Jisu? Oh, la da lait shatai U Jisu. Une u Bartimaios, tang kawei ka ktien u ong, une u Bartimaios u ïohi ba ym don lad shuh, ba kumno ngan leh. U ong, ko Jisu, u khun jong u Dabid, isynei ïa nga! Katba don ka bor, pyrta la ka pyrta, dep shatu. Da dom ma kane ruh, dep shatu. Nga donkam te. Haleluya. Mar shen pyrta Bartimaios, U Jisu u ïohsngew da ka sur. Wat la hui hui hai hai, U Jisu u ïohsngew beit ïa ka sur kaba dei biang. Haleluya. Ta ka daw lada katne ngi ïa hala, ngi ïa duwai, U Blei u khlem bakla ïa ka sur jong phi. Ong ïaroh ïa U Trai. Ka sur jong nga kaba nga ud nga ïam, u tip beit katu ka dei ka sur jong utu. Katu ka dei ka sur jong phi. Pyrta Bartimaios, ko Jisu, u khun jong u Dabid, isynei ïa nga! Mar ba kumta u Jisu u ïeng tdem. Mano uta ba khot ïa nga? Hui hui hai hai hai. Mut ban ïaid noh u Jisu. Sa shiteng Bartimeus, ko Jisu, u khun jong u David, ïathuh ïa nga te, nga donkam eh. Mar ba kumta u Jisu u phai. Ong ma nga u phai. Lada u Jisu u phai, ka dei ka por jong ki kam ba ong ïaroh ïa u Trai. Ong, khot ïa u. Ong ma nga khot ïa u. Ka jingbishni te ki paidbah ruh te phi ïa. Nyngkong ong, eh, matlah, khot la ïa u, la ïa u matlah. Wan ma ngi kiba bit ba biang ruh katne katne ïa jynjar ïa kyntur sha u Jisu. Me ong ba matlah, la ïa u. Ha kane ka por ba ong u Jisu, khot ïa u. Da ka bor, amen. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, kine ki paidbah shu khot la khot. Wan shane. Phi im te ki briew ba long, bym long willing te. Wan shane. Briew ba, eh, wan shane, eh, ani khot Jisu phi. Wan shane. Ong u Jisu khot ïa phi. Dei ngi bud la naduh mynne nangtai ruh ïa tynñian mynne ba bit ba biang ym khot re. Khot lano u matlah tai. Kyllut. Sngap jar. U briew uba donkam un ym sngap jar. Briew ba biang u thiah la ka thiah ruh biang. Hynrei u briew ba pang na phi. Ong uwei long kmie pastor, ka sngi, ka miet kam dei ïa nga. Katno bnai ko pastor ki thliew barit barit, ha ka stad ruh nga la lah lyndet te pastor. Kiti ki thliew ba rung de ki khñiang barit barit, to la lah lyndet ma balei. La katno bnai ngam thiah. Phai lyndang ruh em, blup ruh em, kynriang kynsang ruh em, da leh kumto ruh em, teng teng la thait ñiew kai sa kiti ki thliew khñiang hangto ruh. Ym ïoh thiah te. Don jingpang. Duwai ruh sngew ba u Jisu la kyllut hana. Ym ïoh sngew shuh, ta ka daw shu peit sa ñiew kai wei ar lai saw san hynriew te ki thliew khñiang to. Ha kane ka por nga ong ïa kong, phai noh sa san dong. Phi la phai baroh saw dong. To blup kynriang to phai noh san dong. Ha u Jisu phin ïoh khiah. Haleluya. Haleluya. Shisha ki briew kiba donkam ki sngewthuh ïa kata. Amen. Mar ba ong, wan khot u Jisu ïa me. Une u Bartimaeus, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kaba sngewtynnat na kane ka jaka, kaba u ïeng joit, kaba nyngkong ka long ba u loit. Haleluya. Eh, kata ka jaiñkup khrong kaba kum kato, u loit bok bak, mareh. Hei, shano don u Jisu? U matlah tu bym ïohi bapli. Shano don u Jisu? Da poi hajan shu sngewthuh ba ka sien ba la jan u Jisu. Ong u Jisu, shu ïeng. Hei Jisu, hei Jisu, hei Jisu. Paidbah. Ba bun bha kiti ki por ma balei. Kiba arsap ruh ki leit jingïa, ki leit, ki bud bha u Jisu, phi tip. Shu kwah tip leh kumno. Da dei sngi Sabbaton sa mut kumno kumno hikai bakla. Pynkheiñ kumba nga la kren mynmiet, phi kynmaw. Ki don bad kiba thrang shisha ruh ki don. Kiti kiba shu kwah leit bud shngaiñ ruh ki don. Kiti kiba kwah pawnam lei te ki da bang ba bud u Jisu mar ïoh paw. Kwah ïaid tyngkhuh tyngkhuh tyrpeng ba u Jisu ba. Ati, ïoh shandur. Eh, tu. Eh, tu don ba u Jisu ba. Hynrei ka dohnud ka jngai bad u Trai. Ta ka daw, une u Bartimaeus u ïeng, Jisu, Jisu, Jisu. U Jisu u ong, me kwah aïu? Me kwah aïu ko Bartimaeus? Une u Bartimaeus, nga kwah ïoh imat. Ong ma nga, nga kwah ïoh imat. Mar ba ong, nga kwah ïoh imat. U Jisu u ktah ïa ki khmat jong u bad u ong, khie, la khiah. Haleluya. Shad praise worship une u rangbah Bartimaeus. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Don ba dei ba sha. Mynne ba ïohi ba ïa rwai, mynne ba ïa thnam la katu, don ba dei. Nang i nongwei. Nga ong phi da phi la ïoh jingisynei na U Blei phin ym pep ban shad ïaroh ïa U Blei. Haleluya. Oh, haleluya. Shad Bartimaeus. Hangdon ma Blei u la ïoh imat. Mareh sa u Bartimaeus wan phai sha ïing. Mei, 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 wan ïa ïing. Kyndit sa ki mei. Huh? Nang dei tu khun jong ngi Bartimaeus. Namar u briew bym ju don khmat, la don khmat u la pher ka dur. Khyndiat la change, mar ba la at pynlong. La change khyndiat. Ki ïa peit. Ha? Jai um ne. Um dei Bartimaeus. Bartimaeus. Dei. Ha, dei ma nga, mei, ma nga. Ma nga dei Bartimaeus, khun jong phi te. Ma la matlah baroh shi katta. Kali ne ba ïeng. Me leh kumno, me leh kumno, me leh kumno. Eh, deng deng, kong kong, do do, wan peit. Bartimaeus, ba ïoh i pat ki khmat. Wan peit. Oh, to nang, ka dei ka do do nang kling tiar. He, mareh, leit peit. Ani, Bartimaeus. Rai te iwei, i kong deng nang kling jaiñ. Ani, ani u hynmen jong ngi ba ïoh i pat. Ro to u kpa, nang puli kot khubor re. Ha, khun jong nga la ka. Haleluya. Haleluya. Oh, kata ka drama hangta te phi, ka da hit bha. Amen. Kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ha kane ka por ki sdang ban kylli, sdang ban kylli, kumno me ïoh khia? Ong mei, phi tip em, nga tip phi ruh phi la thait ïa nga. Nga la shu ap bam ïa phi, phi ruh phi la thait ïa nga. Ba nga khlem ban sien mar ba nga thngan te mei. Nga hap shong ïa te phi kynmaw em. Kata ka lynti ba nga ju shong te mei. Ïa te i sdang hangto ba nga ju shong ap krong. Kaba nga nang shong to ïa mei. Nga nang shong shipang. Ni shit da ka sngi hangto ruh. Thang da ka sngi ni nga la jan lap ler te mei. Tang ba ngam leit wat jaka ban rieh tngen ruh. Ngam tip hangno ngan leit. Namar phi tip ba ngam don khmat te mei. Ïa ha jingkhun ha. Ïathuh u Bartimaeus te. Haleluya. Haleluya. Bad ha kata ka por te mei, katba nga dang shu lynga shu jynjar, ym don ruh uwei uba noh ha kata ka pliang khrong jong nga. Shipang shipang nga leh em ne te mei. Sngewbha ïa thrum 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 arngut arngut. Ki briew, namar la noh. Khlem don. Ju slar. Em nga nga shu mutdur sha te kane. Phi ïohi te ki nongkhrong. Ba pli kim tip te. Noh dem noh. Da noh da ka pisa thok shukor ïa se. I leit tip shano. La nang kmen da dei kumte kiba nang mane. La doh ka pisa dei ka pisa kai i mano ba tip. Te Bartimaeus u ïathuh ïa kita. Katba nga dang leh kumta te mei, ka ding song ïohsngew. Ka ïa hala ki briew. Ka ïa hala. Ngam ju kham ïohsngew kum kato. Ka ïa hala te phi mei. Ka ïa hala. Te ki wan brum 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 ha ka dei ka jaka ba nga shong ma nga. Te nga kylli ïa jia ïa u kumta. Ki ïathuh ba ong ba, oh, u Jisu na Nasaret u wan ïaid lynti na kane ka jaka. Mar ba kumta nga la ju ïohsngew shaphang uta u Jisu uba la leh shibun ki kam ba ha kane ka ri ka jong ngi. Nga la ju ïohsngew bad nga rai ha dohnud te mei, nga ong ba mynta ka sngi te ngam dei ban pyllait ïa u, ngan pyrta la ka pyrta, ngan khot la ka khot, wat la shah sneng ruh khlem keiñ lada phi donkam jingpynkhiah. Haleluya. Haleluya. Don dei kiba bun ki briew jong ngi. Teng teng balei bym ïohi kam ba. La thrang eh ban ïoh jingpynkhiah, dei shah sneng hano. Oh, wat la shongshit oh. Oh, la shongshit. Ah, sbum la ka sbum na. Dep shatu wat da pang shatu da ïap dep shatu. Shah re hana. Hynrei nong phi tong ïohi ka dur jong Bartimaeus. Sneng katba sneng ka duty jong u long, Jisu khun David, isynei ïa nga, nga donkam ïa me. Haleluya. Ai kin mat ïa sneng shatu. Namar phi khlem donkam ïa ki briew, phi donkam ïa no? Ngi donkam ïa u Jisu. Haleluya. Haleluya. Bad ha kata ka por u ong Bartimaeus, mar kumta te mei, nga ïeng jot, nga pyrta u Jisu bad u khot ïa nga te mei, nga shu leit la ka leit. Ta ka daw kein, mar u ong, u kylli nga, me donkam aïu? Nga ong, nga don, nga kwah imat. Bad mar kumta u ktah ha khmat jong nga, nga sa ïohi kumne. Enjoy kmen ka ïing jong ki. Haleluya. Bad balei? La ïoh kam ba kata ka ïing. Oh, ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Ki khun ki jong u Blei. Katno ngut na pdeng jong phi ha kane ka sngi kaba mynta phi don ha kine ki kut lad jong ka jingim? Phi la sngew kut lad shibun bha ha ka jingim ka jong phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun, lada u Elisha da ka jingangnud u ïoh ïa ka jingpynsleh. Lada kane ka kynthei kaba la pang mih snam 12 snem, kit ïa ka jingeh ka jingpang ïa ka jingim ka jong ka, duh jingkyrmen, hynrei da ka jingangnud jong ka, ka ïoh jingpynkhiah. Lada u Bartimaeus khlem ïathuh la katno snem u la shah jynjar, u la ïoh jingpynkhiah. Nga ong ïa phi, phi ruh dei uwei lane kawei na ki. Haleluya. Haleluya. Nga khot kine ki nongtem sngewbha wan sha khmat. Haleluya. Ngin khap briew ïa ki khmat jong ngi ba ngin rwai ïa ka jingrwai da ka dohnud baroh. Yes, Lord. Jingpynïaid hangne. Jingpynïaid hangne. Jingpynïaid hangne. Ong nga pdiang, nga pdiang ïa ka. Jingpynïaid hangne. Jingpynïaid hangne. Jingpynïaid hangne. Oh, nga ngeit, nga ngeit ïa ka. Ïa ong jingpynïaid. Jingpynïaid hangne. Jingpynïaid hangne. Jingpynïaid hangne. Oh, nga pdiang, nga pdiang ïa ka. Ïa men jingpynïaid, jingpynïaid hangne. Jingpynïaid hangne. Jingpynïaid hangne. Oh, nga ngeit, nga ngeit ïa ka. Ki kti nga kren. Yes, Lord. Rah ki kti jong U Trai ha kane ka por, rah ka jingrwai. Oh, hallelujah. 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 Yes, Lord. Jingpynkhiah jong U Trai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ka mynsiem jong phi. Yes, Lord.